Kirang bat Nongiakhun kdi na Ri Bhoi district bat naka jalla Meghalaya ki balalet mi khamat chaka limpung fort Pafi National Arm Wrestling Championship haja apun rio kabla long ha Gujarat na doka arp kundai tarik ujambang ha doka ar tarik ujaliu kilawan phai shala yen daga jingkemen hadiem be kilala ban korbun teli kita kama ha ki kerdan jingyako paper yakate ka kinhon yakhun kdi jangka Ri Bhoi ki balawan phai menta ka sngi lapedang burom daga office jangka district social welfare officer Ri Bhoi district Maudiang kibalapan ko burom ru ya ki Nongiakhun kti kibala Wanrah bat burom tang ya ka district Henry ya ka jalla Meghalaya hi barok away lapin ko buram kerpang ru ya ka kong Margaret Pathau kabala khori kita ka maksar bat ka badai ru ka ambassador jangka program beti bachao beti padhao jangka tana social welfare Ri Bhoi district hakini kesngi la sakhiru da ka jingdan lang ka kong NF Sun district social welfare officer lambat ka nongtere katana social welfare lambat ki bahayeng hasam jang ki nongyele kai na Ri Bhoi district hapo ka jingelam jang ka kong Margaret Pathau la pha hado arphoi ngut ki Nongiakhun kti ban mi khamat sakate ka limpung ka bahe hakari ka kinhon klala ban khor hado shipho teli ki takma ka balalong ka jingsarong ka bakraw ya ka district bat ka jalla barok away na pedeng kini ki Nongyele kai ka kong Margaret Pathau ka bedai ka way na ki Nongiakhun kti papau nam jang ka jalla bat kari kalapin i ya la ka sap da ka bakhur arteli ki takma kser ha ka kerdan master 60 kg kata ha ka khun da kakti ka diang bat kumjuru da kakti ka mon haba khen kelum baro na kalyang ki rang bat thayale kai ka jalla Meghalaya kilalet ban mi khamat hado shi spa sawngut ki Nongiakhun kti shakate ka national championship bat kilawan phai da ka jingjob ka bakraw hadien be kila khur hado phraphoi tali ki takama kini ki kenthop ya life art tali ki takama kser life art tali ki takama rupa bat khanyo tali ki takama ranong Senior 17 kg live. Report on table number 8. Is going on table number 1. Senior women 50 kg table number 1 पे चल रही है. Senior women 55 kg right hand is going on table number 2. 3, 4, 6. Senior women 55 kg table number 2. 3, 4, 6, yes. Senior Jadi ai thakki wajam jongi agani tunai shugule ba me fila Wanrah ai kan ne nam ka burom ko ka jala ga jongi 55 kg jadi ai ga thakki na ka ni sosi dei katu ka sosi ka yam ga jongi Manisha Sender one eye magdo subhawan man jongi wadu jikarman ko banga ong menhe along simbenta shishu batadang pehi shishu ki weiru ya kadi kadi ai subha nakayang jongi tuli ai kadi thapti ko jam yang ya kadi kadi ai parit nakayang jongi tuli ai kadi thapti ko jam silver in left hand, 55 kg, senior right hand, silver medal in Jadi ai din thapti ba jam ni Kadung isu kemen sisa bani osno ba kini ikong Margaret ba ka team jongki lala Wanrah ka burong bat kata kanam
Om tanya ke Ri Bhoi district Ri Kunjuru ya ke jelah ibro away ha ba ila late ban represent ane ban mikmat ya ke jelah ha ke national level jong kan ka arm wrestling competition championship. Dia isu tengah kau makan kumbai long sisa ita brand ambassador jong ke beti bechau beti parau ila long sisa ita bala late sisa ban mikmat ya kan dia ka skin ke jong ibu si bentar. Kau makan yang dari sisa ita atlet bala pau ha kan dia ka arm wrestling ke baila job pun di pusnam ha ke international level ru unjuk dia mentaru ila guide ila hikai saya kini kena samla ke jongi baik la long sisa ita ambassador iba le sisa na ka bentar ke diri abha kamiat kentiu ya ka jinang sista kentiu ya ki kam sports iba dei bat di samla ke thei ke jongi Kaskim jongi ke David tanah bentar ki kena ke thei beti bachau beti parau tang bagi pesta ni ai ke jing yada yakin re ki kentiu yoki habaro ki liang bagi long kita kena samla ki ban yeng halo ki kijat bagi long ki independent bagi la sisa ban kiu ha ke jing im ke joki ke ba man lak sni ki I play me ki parents mo ki bala I men sim ya ki kena baro bagi la story ki bagi ne ke shimenta la ki job ne ki ram re ke de ke jing stang ha ke ne ka kam am wrestling ke joki ni ai ngu ru ya ikong magret ibala kloy ban ai kata ka jing hikai free training mo ya ki halo ni ka scheme beti bachao beti parau kila ai ya ka jing hikai ya kini kena jongi idon ki ba na ka scheme ka jongi ba idon hang ni shipho mo ko bai la ong ko magren ki balawan hak tu ka training lingba ka ni ka beti bachao tikidon hang ni ru mentai shipho mo na lo kini ba ro ki ba ila don lupa ki kena ki bala train ha po jongi ko magren Tinggi sultanak ru baik ko magret ru daladi hi lawan ra ya ladi ru la long itai long job bila yo e ka gold medal te kapini ke nuksa ka babha ya ki we ru kumju bat ya ikong ni sngo bha ru kumju iba lawan ra ya ka silver medal mo both hand grand master category both hand ila yo ya silver medal tinggi sultanak sisa bangin yo I bagi kau magai lalong kum ka kemi lalong kum ka men ya pi baro ha ga ba ilek kemi ki paru ki la shania hi ban petenen ki ya pi lalong halin ti singke ne hadu da dong shadong ti ismo tenak bagi ni kena ru what happening kata ka kindia po yo banyak practice ka jingalam jong ikong magret ki lala sisa ban Wanrah kata ka nam ka burom ya dan ki bela job gold medal dan ki bayo silver dan ki bayo bronze ik ibaro kumbala om nemo ba ke jingjab ke de ka pat habang ile gnu ka competition gnu ka sport gnu ka games ni hab don big nong job nong prem tin re gini ki ba krem yo snam ru kim ne ben puslai re gini ben nang 3 minute kinang 3 sitom kenang ba kinang kiu sa prang pat yang ai ka burom ka jingo sa ublay ba shamle ya no yangi na Ri Bhoi nyadon arpuway ngot ki players baro ki balay yale akai kita kilong sawngot shinrang bad nyong khat nyongot ki kentay ki bawan ra medals baro total kilong shipongot but ki medals total kidan arpuway tli ti kentup langi ki gold silver but bronze ke jingya linti jongi hisha na marbangi mi na ka jaka ka ba kham paja ni poi shate she Gujarat ka jingkhulit jangkaru kalong sakulai degree ti kala kham khluj kala kham shitam mi ki khna haba poi shate ru ngai ba ka wait jangkiru ki ba ka bon ba ki hiar dan ru ki ba ka wait jangki ka ba he ka kilo ka kiyo kan san na ka jingdi te ho chisha ki khna ka jingya linti jingki ka kham shitam hi te wala ka taru anrem dan bapang dan bashitam te haba ki le aka shateru ni kundo shibon ki states ki bawan ki la don kumba arpu rio apnyo tli ki states te ki categories ru ni don la ka jong categories na do ki sub junior ni don ki junior ni don ki youth ru ni don but ki senior master but grand master te shibon ru ki players naka state jongi ngila yo ki medals hado prapuwaitli ki nongiakhun nongya shimbanta ki long shispa sawot be yo medals ki total medals pat ki day prapuwaitli kuntup kata lai pu artli ugol
laipu art liu bronze au silver nang ta bat laipu light liu bronze ti ka jingi le ka jingi menta ka kieu ba ka ni ka kenti bon ki bayok medals but bon hiru ki don ki bania le ka na ka diang lak le lang na ka diang bat na ka mon kin khambon ki players ban shim benta ka World Championship ka banlong ha India ha ubanai October ha Delhi ti ngapai yang menta tinggi dang don kam shibon shushu bangin nang haban trash tam na menta ka World Championship number ka World Championship ka kam jenjar ka kam tough ti hadu menta ti ki equipments ki babiang impat don re Ri Bhoi idang haban shu adjust kunu tingi labo ke jingkerpat na shibon ki well wishes na kinu ba don men sem ban yarap ban pentin ti hari yang ki kana Ri Bhoi bingin na ban practice ba ban prepare ka World Championship